Kublai ki viewers sai sin pat akan ga video ngan pensengo bat ngan wara ipi hakabede bat ki keyboard light kam ti akan ga video ngan pensengo ipi ya ke result join ki candidates ki bla pendep ya ka PMT lane physical measurement test bat ka physical efficiency test ka bala penlong ha ka lipoteric benai ba khandai arja arpsau bat kumjuru nadu kai shiterik ar bat lighterik jong ubenai October lani ubenai beshipo arhajar arbsau so pila ban check ya ki result ki jongpi kamtame ki applicants lani ki candidates ki bala appear na kubenta kate ka PMT lani ka PET ka bala pelong nadu ka lipo shiterik ar bat lighterik ubenai beshipo arjar arbsau lengba ka official website jong ka Meghalaya Civil Defense and Home Guards kabangan sabu hapo ka description box ke jonga bat phila ban search ya ki kateng gi jongpi te katkum ki category ki ba pp apply na kabenta ki te gi post hato pi pass ne pi fill hak ba day bat ka physical measurement test lani ka physical efficiency test so anga wish ya ki candidates ki bala long successful na kabenta ka PMT but PET congratulations nang yai tre shitom nang ne shakmat khamtam e na kabenta ka interview lane ka written examination ba lada pikwa ya ki syllabus ki ban pihak ban pankre na kabenta ka written examination ngaham sumha ban bu ya ki comments ki jongphi bat ngan yade kat bala bangan penmi no khamkloi hak yade bat ki syllabus lane ki samples ki ba yade bat ka written examination jong Civil Defense and Home Guards hapo ka state Meghalaya te wala kataru ya ki unsuccessful candidate lani ki candidates ki bom siam la pass hakate ka PMT but ka PET wanam do jingkermen keep going lani don't give up persang baik pin practice baik ya kejingkilan met but ka risk ke jongpi but phila ruban apply ya gitu ki post hagi singi lani ki snem ke badangwan lada ini ka department jong ka home guards kala apply na menta ki post te kermen ba next time lani hakui ka por pin sala ban penjob lani sala ban syak select na menta ka PMT ban ka PET tekum ka jingpen kan mau na benta ka result jong ka PMT bat PET kabala penlong ha ka lipoteric nai baknai arjo bersau ka dei jong ki post sub inspector but guardsman kata kebede jong ki female candidates te phila ban check no lada pi apply na benta post sub inspector but guardsman kebede ki female candidates ki bala conduct ya kani ka PMT but PET hakalai poterik menai bakhandai ajarab sau te ka result jong ka PMT but PET jong ka post sub inspector males candidates but kumjuru NCE but driver female candidates kibala conduct lane kibala late ban pendep ya ka PMT but PET haka shiterik u benai ba shipo ajarab sau hapo CDHG complex mauding diang Shillong kila ban check no lengba ka link ka bangalabu hapo ka description box ke jonga ban nakamta ka result jong ka PMT but PET bade jong ke post sub inspector male candidates but kumjuru ka post guardsman male and female candidates kabala conduct ha ka arterik nabishpo ajar absau ha po ka CDHG complex mauding diang Shillong kineru kila ban check ya ki kerteng ki jongpi lane ya ki result ki jongpi lengba kaling ka balanga ngalabu hapo ka description box ke jonga but kabakadu hangne kande ka result na kabanta ka PMT lane but kumjuru ka PET na kabanta ka post guardsman male candidates conducted lane ki bala pendep ya kani ka PMT but PET ha ka lighterik benai bakhnai ajarab sau ha ka CDHG complex mauding diang Shillong kineru ki applicants ne ki candidates kila ban check no ya ki result ki jongpi lengba ka link ka bangalabu hapo ka description box ke jonga te sungubha ban check no lada phi
la late ban pandep ya ketika PMT but PET check ya ki result ki jongpi ha po ka link ka bangalabu ha ka description box ke jonga te congratulations sa sinpat ya ki successful candidate but kumju ru wanam du jingkermen ya ki candidate ki bom shimlala ban pandep lane ki field candidate te tangkatahi lada pidang dei ki batmai ha ka video ba ka channel ke jonga nga subha ban karpat ya phi ba phin ya share like but khamta me ban ya subscribe na ka banta ki employment news ki banangwan ha ki ni gisi so tangkatahi ya ka ba manta khub lei shibun